Ka Khasi Student Union jong ka Shnat Shillong Mihngi hapoh ka jingïalam jong ka Farmers and Consumers Protection Cell mynta ka sngi ka 6 tarik u Risaw 2025 ka la leit khang ïa kawei ka dukan dawai kaba kyrteng ka Anshu Medical ba la long trai ka Day kaba don ha Polo. Ka jingleit khang jong ka seng ha kane ka sngi ïa kane ka dukan la kynnoh ba ka jingbym don license jong kawei ka doktor Ayurvedic kaba ai dawai ha katei ka dukan. Hynrei tang lyngba ka license ba shipor bad ka jingshah hikai ba kyrpang ba dang dep tang shibteng por bad ka la ai dawai ha katei ka pharmacy mynta la lai bnai tam ei ei. Ka jingleh jong kane ka doktor ka long kaba beaiñ bad kaba buh jingma ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah kiba wan shim dawai. Ka seng ka la maham bad khang shisyndon ïa kane ka doktor ba kam dei ban ai dawai khlem pat ïoh ïa ka license kaba paka lyngba ka jaka pule bad kumjuh ruh na ka tnat kaba dei peit ïa ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla. Ha kajuh ka por ka seng ka la khang ïa kane ka dukan die dawai kaba khlem shim khia ban da peit bniah bin pa bin ïa ki kot ki sla jong kane ka doktor. Ha kine ki sngi ban wan ka seng kan sa leit ban ïakynduh ïa ki bor pynïaid ïa ka institution ba pynïaid katei ka doktor bad kumjuh ïa ka tnat ba dei peit ïa ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla ba dei ban don da ki kyndon kiba biang khnang ba kum kine ki kam ba ktah ïa ka koit ka khiah kan ym jia shuh nangne shakhmat.